bor pulit kanong po police station kilayo banbat ya kawai ka kali ka bakit yo jingdi pun buai ubala tip kumu marijuana lani ukanja haka ketin kasi kadba ki pulit kedang yai beteng ka jingkenra pengor ya kayat ka yengi kali hasurok ba national highway kumba jupenlong hakamat kanong po police station katkum ka khubor balayo lum na kibor pulit nong po police station kilai thu ba katba kedang kanra ya ka jingpek ngor ha kapor khat ar sapho menmit kawai ka kali Maruti espresso kabadonya o registration number AS01 EG nyo ar lai sao kabalanya ada kibriu ki bom ithu dur khmat tang mario i ka jingkanra kibor pulit kite kibriu kila paniang sendet ya kate ka kali bat kila phet krad na kate ka jaka bat kila inoh jendet ya kate ka kali kani kalawan ra aya ka jing subas new bat kumta ki bor pulit kala lej ban jengo aya kate ka kali bat lapan ban ya ki song bala sobbhab ka bala bu ha kate ka kali kabala pun suba bakila bande ki jingdi pun buai kum ki kynja tang mario i ki song bala sobha na ki pulit haswa bakin kanrai kate ka kali kila persang ban wat shwa ya ki nong sakhi henre namar kala de ha ka por manmit ki bor pulit kila bat be ya kate kali tat hadu man step jong ka arpo pratre risau hadin ke jingedon lang ki nong sakhi kila pli ki te ka kali bat kurup sendon hadu ars pa an riu point not sansau kilogram ujingdi buai ubala tip kumu marijuana lane ukanja ubala song bha haki arpo pratli ki song ki blabu ha kate ka kali kata hadi ki jingkhmi bine kat kum ki kandon ain jong ka NDPS act bat na kaliang ki bor pulit kedang pelong ka jing tokit bat kedang thuet yu tu nongnya bat utrai jong kate ka kali Maruti espresso